Hadien ba ka sorkar jylla ka la pynbna ba la don san ngut ha ka jylla Meghalaya kiba la ïoh ïa u khñiang Omicron, bad na pdeng kine ar ngut ki dei na ka district Ri Bhoi na ka shnong Saiden. Ha ka 5 tarik Kyllalyngkot 2022, na ka liang ki bor pynïaid district katkum ka jingbthah jong ka sorkar pdeng ban pyrkhing ïa ki kyndon ïada, ki la sdang ban kham pyrkhing ïa ki paidbah bad ban pyntreikam ïa ki kyndon na ka bynta ban teh lakam ïa ka jingpur stet jong une u khñiang jingpang. Haba ïakren bad u Additional Deputy Commissioner ka District Ri Bhoi u Bah M B Tongper, u la ong ba na ka liang jong ki bor district ki la sdang ban peit ngor bha ïa ka leit ka wan jong ki paidbah kiba wan jingwan nabar ka jylla. Bad ki dei ban rung shuwa ha ka khyrdop ban khmih ïa ka jingpang COVID-19 kaba don ha Umling kum ka lad ban ïada na ka khlam COVID-19. Bad la sdang ruh ban pynjari da ka jingkhang ïa ka ïaid ka ïeng ha ka por miet naduh ka por 10 baje mynmiet haduh 5 baje mynstep ha Ri Bhoi. Shuh shuh na ka liang u Bah Tongper u la ong ba kito kiba wan na shabar ka jylla ki dei ban pyntip sha ki bor shnong, bad la kyrpad ruh ki paidbah ba kin ai ka jingïatreilang bad ki nongïalam shnong khnang ban ïada ïa ka jingpur stet jong kane ka jingpang. Kumjuh ruh ki paidbah ki dei ban deng ïa ki mask bad ban kiar na ka jingïalum paidbah. Shuh shuh ruh la kyntu ïa ki paidbah baroh ba ki dei ban mih shakhmat ban pyndep ïa ka jingshim tika khnang ban pyndukut ïa ka jingsaphriang jong ka jingpang COVID-19 ha ka jylla baroh kawei. Ki paidbah ba kin ïa phong beit ïa kane ka mask. Kane ka mask ka long kumne, ma nga phong ma nga hi ka N95 mask. Kane ka ïada bha, kane ka three ply mask. Lada ki ïa phong ïa kane ka jaiñ mask ruh, ïa kane kaba dei da ka jaiñ ne da ka kano ba ki ïa suh hi ruh, ki dei ban phong beit ïa kane ka three ply mask napoh. Namar lada phim phong hi ïa kato ka three ply mask, lane kane ka N95 mask, kan ym lah ban ïada pura na une u Omicron variant. Bad ngi kyntu ruh ïa ki paidbah, bad khamtam ïa ki rangbah lane ki don jingpang ba phin ym ïa leit sha kino kino ki jaka ba ïa bun briew. Bun briew mynta namar ba une u variant mynta u long very transmissible. Kloi ban pur. Te ka lad hi ba ngin lah ban ïada na ka jingsaphriang jong u variant ka long ba ngin ym ïatur sha kine ki jaka paidbah bad ngin wan ai ïa kane ka vaccination ruh namar ba kumba la pyni hi ha kiwei ki jaka bad kiwei ki jylla bad kiwei ki ri ruh. Ka vaccination hi ka dei ka most effective way mynta bad control ïa ka spread jong u variant.